Ka jinghiar dor jong kubi haduh 5 tyngka 1 kilo mynta ka kynti la mih ka thma ktien hapdeng ki nongrep bad ki nongkhaïi jhur ban ïa pynshongnia ïa la ka jong ka nongrim kaba ki don bad ki ïeng. Kane ka thma ktien ka la wan hadien ba ka kynhun ki nongkhaïi jhur kiba don hapoh ka lama jong ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier Association, Shilliang Um Trader Association bad ka Ïewduh Trader Association ki la dawa ban pan map ïa u Bah Kansing Lyngchiang ha kaba ïadei bad ka jingkynthoh ka jong u. Halor kane, mynta ka sngi ka 10 tarik Nailar, ka kynhun ki nongrep kiba na ka shnong Thynroit, Thadan, Mawlali, Mawber, Mawpyrshong, Thangsning bad Mawsam ki la mih paidbah ban wan pynshai paidbah halor ka jingkynthoh jong ka kynhun ki nongkhaïi jhur ha ka nongbah Shillong mynta ka sngi. Ha kane ka jingpynshai na ka liang jong Bah Aibok Kharsono uba dei ruh na ka shnong Thangsning, u la ong ki nongrep kane ka thaiñ ki la weng shisyndon ïa ka jingkynthoh jong ka kynhun ki nongkhaïi jhur namar ba ym dei u Bah Kansing uba la lum la lang, hynrei dei ma ki ki nongrep kiba la khot sngewbha ïa u ban wan sha katei ka jingïalang na ka bynta ban saiñdur ha kaba ïadei bad ka rep ka riang. Te na ka liang ka jong ngi dei ki nongrep kiba ïa don na katei ka thaiñ baroh kawei. Te ngi don na Thynroit, Thadan, Thangsning, na Mawlyngad, la ter ngi don lang. Te ngi wan hangne ha kane ka por ban ïakynduh ïapynshai na ka liang jong ki nongrep na ka bynta kaba ngi ïoh peit ïa kitu ki press, ki media, ïa kitu ki khut khubor, ki PTC kiba la mih khubor mynnin ka sngi na ka bynta kato ka meeting kaba ngi la ïoh ban pynlong ha Thynroit. Te na bynta ki nongrep ngi ïohi pat na bynta kitu pat ki association kiba la ïa pynmih ïa kitu ki khubor ha ki press, ha ki media ba ki la kynthoh bad la ñiewbor ïa i Bah Duh Kansing. Te na ka liang ka jong nga, nga sngew ban wiang shisyndon ïa kato namar ba kato ka meeting kaba ngi ïa pynlong hapoh Thynroit, ym ba i Bah Duh Kansing i wer, i lum, i lang ïa ki nongrep. Hynrei la lum la lang ma ngi para nongrep ban ïa saiñdur kumno na bynta ka rep ka riang kaba ngi la ïakren ha Thynroit. Te hynrei haba ngi peit ha kito pat ki media kaba la mih mynnin ka sngi na bynta kito ki association, ka mut direct ki la kynthoh ïa i Bah Duh Kansing. Te na ka liang ka jong ngi kum u nongrep, kumba ngi la ong, la don bynta lang naduh Mawlyngad, kito ki thiang ki area to baroh kawei. Te ngi wiang ïa kato. Te to kaba ar ka mut ba na ka liang jong nga kum u nongrep uba la ïakynduh ïa ka jingeh, kumba la ïakren. Te ha kane ka por nga sngew ba ïa kito ki kyntien kiba la pynmih da kito ki dollar, kiba la ong ba ngin sangeh noh ïa ka ban thied mar, thied kubi, thied sohla. Te nga ong ïa ki na ka liang jong ngi nongrep, ngi ong ïa ki ba ngim lah ban pynbor ïa ki. Lada ki sangeh lane ki ïaid ki thied shong ka mon jong ki. Namar ngi ki nongrep ngi donkam ïa u nongthied, ngi ka mar rep ngi donkam ban die. Tang ba ngi ong ngim dei pat ba kin da buh ïa ka dor kumba ngi la ïakren ha Thynroit. Ngi donkam ïa ka jingïathied, ngi donkam ïa ka jingïadie, ngi donkam haba ngi thung, ngi donkam ban die. Te hynrei u dollar u ong ba ngin sangeh noh ïa ka thied jhur, thied kubi. Te kata ka pynshong ka mon jong u. Na ka liang jong ngi ngim lah ban leh ei. Haba ym kwah ban kamai, ban bylla, shong noh, leh ïa. Mar ngi te ngim lah ban pynbor, kumba nga la ong. Hynrei ka mon sngewbha ka jong u. Wat ngim khang ruh ngim lah ïa u. U nong wat wan ruh ban thied. Tang ba ngi ong, tang ïa ka dor. Ban buh dor hi da u nongthied, da u dollar, da u association ïa ngi u nongrep, ngi sngew ha nga kaba ym sngewlah ban biang. Ryngkat kine sha ki nongriap ba trai, ka sngew ka dei kumta mo. Ka dei kumta. Te dei kata. Te balei ngi wan khnang hangne mynta? Namar ngi ïohi ba ka jingban bor jong kito ki sia ki dalar ïa u Bah Duh Kan Sing ba ka jingkynthoh kaba khraw ïa u Bah Duh Kan Sing. Oh, ki association bapher bapher. Te na ka liang ngi wan khnang mynta ban ïakynduh ïa phi sia ki kot khubor, ki press, ki media, ban weng ïa kato ka mong nga la ong mynta shakhmat. Te ka jingshisha haba ngi ïohi, haba ngi peit hangto ha ka YouTube kaba ngi peit na bynta kito ki association kiba la ïashna, ki la kren shai ruh ba i ong ba ngi ka association ngi da duh thiah duh dem, ki ong, ba na ka bynta u nongrep. Ngi da duh thiah duh dem, ki ong, na bynta u nongrep. Ban ïa pynlut ïa ka por bad ki phla ruh ba la ïa pynlut ïa ka por ryngkat ki minister, ryngkat ki officer jong ka agriculture. Ki officer, ki minister ki ong ngi la ïakynduh ïa pynlut por ban ïa saiñdur na bynta ka mar ïap mar ring. Da kaba burom ma ngi para nongrep ngi tharai ngi sngewthuh bha. Haba ngi don u minister hapoh ka rep ka ring, hapoh ngi la buh khnang u minister jong ka agriculture ba dei na bynta ka rep ka ring ka jong ngi. Hynrei na ka liang jong nga nga sngew ban pynrem jur ïa u minister. Pleng haba ka sorkar ka thung ïa u minister hapoh ka rep ka ring jong ka agriculture. Hynrei haba donkam u nongriap, khlem wan sha u nongriap, u leit pynban sha kata ka association ban ïa pynlut por. Ne kumno nongriap? Phi ïohi me kato ka YouTube? Phi ïohi kato ka YouTube mo? Ba u pynlut por, u ong uto u association ngi la da pynlut por. Ro ki director, ki officer jong ki agriculture bad u minister. Te da kaba burom ïa i minister ba don burom. Hynrei ha ngi nongrep ngi ong, ym don minister jong ka agriculture lane jong u nongrep. Don u minister jong ka association. Kata ka bur mo, ngi nongrep ngi ïohi ba kren to. Te to peit ba ngi sngewthuh kum u nongrep baroh sawdong jong ka Ri Lum jong ngi, baroh ngi long ki nongrep. To dei ka ma ba dei puson bha ba ngin ïa phai khmat sha ka sorkar ban kyrpad na ka bynta u nongrep. Lada kim treh shuh ban thied ïa ka mar rep, shong ki nga kam long ta shakhmat. Hynrei ngi lah ban leit die sha ka ïew kaba ka sorkar ka la buh. Te ka mut ngi leit die hi. Te baroh shi katta, baroh shi katta ngi leit die hi beit ka mar. Kam don namar namar ban thied sha ïew, sha shnong la duh mynshuwa. Hynrei mynta shipor wan u dollar ban thied ïa kane ka mar rep jong ngi sha la ïing sha lum. Te mynshuwa ngi die beit sha ïew, ngi die beit sha ïew ïa kane ka mar baroh khoit. Nga ba im ha ka rep, nga im ha ka ring, nga ba trei shitom, nga ba ksar ba ksih man ka sngi, ka jingsohsat ka la palat don bok. Ba mynta ka sngi ha ka jingïadon lang jong phi kum media, u nongring ïa kane ban ïakren shaphang ka ïap ka im jong u nongrep. Katkum ka jingshem jong nga, nga la sat, nga la khih ha ka ïeit lynti, ka wan lynti jong nga, ha ka rep ka ring, ha ka tre ka ktah, ba la bun kiba ïoh beiñ bad leh beiñ na ka bynta ka rep ka ring ka jong ngi. Nga shem khih shibun, nga shem ka jingïap, shem ka jingsohsat na ka bynta kata ka rep. Haduh ka jingsohsat la palat, bang se ba hap phone ïa u minister ba don burom. La phone la arsien, phoh khih re shisha nor, bang se re ïa u nongrep. Hap ban khih re u minister, ïa da ka bor jong ïa u nongrep, ïa la khih, ne khih, ne khih re nongrep. Ïa khih da ka bor la jong. Tang ba don bok, don uwei u rangbah, u Bah Duh Kan Sing, ïa khot sngewbha ïa Bah Duh ban ïarap lem na ka bynta jong ïa u nongrep. Khlem dei Bah Duh ban ïalam, ba ïalam Bah Duh, ïalam ma ïa Bah Duh ha kata ïa kjat. U nongrep ïalam ma ïa im. Ïalam ma ïa u nongrep ïa Bah Duh. Haduh kat kane ka sngi nga ong ïa uto uba ïa thied ïa dei ïa ka mar shi ba dei mynnin shi sngi sngewbha la pyllait YouTube ba yn thied shuh ïa ka mar. Wat na ïa thied ïa ka MRC tang ba donkam. Donkam ban pyllait ïa ki nongdie ki nongthied na ka bynta jong i nongrep. Namar ji ïap thngan palat. Te pang ka khon jong nga mano ban ai dawai. Mano ban sai ka khon ka ktei jong nga. Ka jingsohsat ka khatduh katta katta ka rep ka ring. Ngi pynleh skur khon. Ngi im na ka rep ka ring. Mano ban peit. Mano ban nang ïa ka rep ka ring ji. Mano ban nang ïa ka khun jong i.